Hagani ka por nga kwa ban kren yaki santli ki jingkyrkhu yagita kiba pynsngewbha U Blei santli ki jingkyrkhu kat kum ka ktin ga jong Blei nga kwa ban kren ni ka khubor ni ka sngi ka men sim ka bakman khnang ba kani ka ktin ga jong Blei ka dalong jingkyrkhu yingi lang iwei pu baro ba shwai ka tanga kwa ban ai khu Blei fi iwei pu baro haga kerteng ga bathyang tam ka budan bor tam ga jong try ubaw nong penem jungi u Jesus Christ badeng ta haga ni ka sngi ka bamenta ka babel ka khot yingi ya ka bangin pynsngewbha U Blei namar habangi pynsngewbha U Blei ki don ki jingkyrkhu ki don ki kamba ya ka bau try unle na ka banta kita ki bre ki ba pynsngewbha yu tadeng ta ka ktin ka jong Blei ka kentu yingi ka khot yingi habangi puli ka ne ka por na ka shiti ka ba ar shagi korin kala nong ka ba san ka khot ka ba khandai ka babel ka ongkom ne ka ong na ba kum taru ngin yele ting e no ban long ki ba pynsngewbha U ka Bible ka ong bangin yele ting e ban lem no ban pynsngewbha U Blei ngin dai le ting e shisha ban pynsngewbha U Blei balai ba ka ktin ka jong Blei ka khot ingi bangin pynsngewbha U Blei namar ba ka don ka daw namar ba ka don ru ka nong yagita ken ki ba pynsngewbha U Blei nga ju ong na ka por kita ki ba pynsngewbha U Blei ki snngewbha yele di tadeng ta kita hi ki ba wat ya ka ban pen kemen ni utrai ki kemen yalade nre ya ka de ka sngi nga kwa ban ai fi kini ki santli kini ki jingkyrkhu ya ka ba utrai unkyrkhu ya kita ken ki ba pynsngewbha yu bangi tip ya ka ne ka wei ka sam ka ba lai punyo ka khot ba saw ka de ka khot ka ba long popular ba la ne ka ba paunam ba ya ka ba baro ngiela ya ne ka khot ong to pynsngewbha yala deru how try te un ai ha me ka jingkwa ka download jong me kasam ka ba arpho ka khot ka ba saw ka kren miang ya ka ju hi re ho nga ka ba dong fi ha ni ka por ka babel ka ong to pynsngewbha yala deru how try te un ai ha me ya ka jingkwa ka download jong me nga kwa ba dong fi wei pu breu udan be ka jingkwa wei pu breu udan ka jing angnot wei pu breu udan be ya ka ta ka jing angnot ne ka ta ka jing perkhat ya kita ki eki ki babhanam ta ka gm ju udan ubreu bu ju perkhat sniu ilade le judan ubreu bam ju kwa e ka gm uta ubreu lada kwa e ka gm ka mod ubreu am ubam dan hi ka gm tadeng ta kumukhna samla udan ya ka jingkwa ban yo ka kam ka biang la ne ka khna samla tadeng ta hadin nang ta ki angnot ban yo ubreu ne ka breu ki ba biang ki bala ban long shisha mo kita ki breu ban long kita life partner ka gm ka junkie ban long jingkyrkhu yaki ki don jing angnot ban yo ki khon ki khti ba kum ta ki jingkyrkhu ki ba bon ha ka gm ba deng ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ki ta ki ba pynsngewbha U Blei ki ba pynsngewbha yala di ha utrai mde pynsngewbha yala di ha ga prthai ni ba pynsngewbha yala di ha utrai mot ke ege ba ki le ha utrai ki ba pynsngewbha yala di bi ha utrai tadeng ta utrai un abe ke jingkwa ka download jong ki banga kwa ban ong fi ka ne ka sngi momenta la da fidan ni ka jing angnot ka download jong fi fidan ni ka jingkwa ka download ka jong fi nga kwa ban ong fi tang ni ka wei pynsngewbha yala di haladi ne ha ga prthai re pynsngewbha yala di ha utrai ka mot ke ege fi le shakri mani yaro you try long hawk khmat jong Blei long shisha khmat jong Blei u try am un le kom no if you un ai ya ka jingkwa ka download ka jong fi teng un ai kom ka Ephesus long balai ka khot ka ba arpho ong bo un ai palat ban ya ka ta ka ba fi pan ni ya ka ta ka ba fi mudur kat kum ka ta ka bor ka ba tre fi kamu chi sin ba fi pynsngewbha yala di ho tra un ai palat ban ya ka ta ka ba fi pan palat ban ya ka ta fi la ban mudur ne palat ban ya ka ta gi ek ba fi karpat when I palat yagata but don't playing jong pi ka ne ka por le se fi pang fi tom ka jingem don't playing jong fi mat ka jing le ka jingem ka kwa banong fi ka ne ka sngi pynsngewbha yala di ho try but kum no fin pynsngewbha ka kwa banong fi ka wei na kita ki jing pynsngewbha am yala di ho try ka long phim dei ban sngo khuslai na ne phim dei ban sngo shep tieng u jisu ong ne ka kintien wang wat ki khuslai na ka don jong fi lemne wat shep tieng balada phim shep tieng lada phim khuslai am ka taru ka pynsngewbha U Blei tadeng ta nga kwa banong fi ka ne ka ski ka bamta wat nam shep tieng wat nam khuslai na mar ka ta am ka pynsngewsi U try tadeng ta kwa banong fi ka ne ka ski pynsngewbha yala di ho try kay kita ka jing pynsngewbha ho nga kwa banong fi phim dei ban sngo shep tieng phim dei ban sngo khuslai
Henry P day bandan ya kata ke jinget ke pynsngewbha U Blei. Ban kwa ban fi ke ne ke sngi ke bamnam kata ke de ke we la da fi pynsngewbha bi yela de utrai ong bi nganget utrai le ki kamba nganget ke ksin ke jong Blei ke ong ta nganget be ke jingkular ke jong Blei ke la kren. Tading tang kwa ban fi la da fi pynsngewbha yela de how try utrai un ai be ke jingkwa ke donot ke jong fi. Tading da pynsngewbha kat kum ke ke bo Blei la kren nget ya ke bo Blei la kular na kam na ke jim ke jong fi. Tading ta money utrai yero bi utrai kirkhu utrai la ke sngi. Kom ka sam hi spalai ka ong kom sim jong atu kirkhu utrai. But baro ka bhangai ka kerteng ka bakhu ke jo kom sim jong atu kirkhu utrai wat klet. Ike jingle bha jong baro yero utrai. Kwa abanong vi shi sin ba PM and pynsngewbha yela di hautrai pynsngewbha yela pynsngewbha ban yero utrai pynsngewbha ban kirkhu ya ka kerteng ke jong trai pynsngewbha ban shakri utrai pynsngewbha ba pin let chi ke just saying money yaro ik kerteng ke jong trai let ban slok ik breu let ban ply ke gospel ke jong Jesus Christ let shi shaba pynsngewbha yela di da ka ba fi yatho ik ba Blei la le ro ke jim ke jong fi pla yatho saki kwa abadong fi hagada ka duram kata ka pynsngewbha U Blei pi pynsngewbha yela di hautrai hagada ka dur ka pynsngewbha U Blei but U Blei un abi ke jingkwa ka donot ke jong fi guarantee fi ke ne ke sngi bamta la pi pynsngewbha bi yela di hautrai mdei ben pynsngewsi mdei ben pynsngewslai mdei ben shepting mdei ben artatien mdei ben pynsngewbha yela di hagata ke bo Blei la kular kan ke point ke banengkong ke bo Blei la kren ke bo Blei ula klein ke shinter ke jongo kata ke ba pihak ban snoto bat ka ba ar kalong pihak ban pynsngewbha da ka ba fim dei ban khuslai fim dei ban shepting fim dei ban artatien kata ke ba kongsan kwa ba nong fi ke ne ke sngi men ta U Blei un ai be ke jingkwa ke do no jong fi la da ka yeng ke jong fi ka jat ka no la da ka yeng ke jong fi ka pat ka pra ka or ka no pynsngewbha yela di hautrai nget kren ya ke tien ke jong Blei kren bet ya ke tien ke jong Blei ong trai am ke tien jome ka ongum ta trai ke tien ke jome ka ongum ta prengi tagi eryong gi erlang 3 prengi tagi jing sha password chani shatai prengi ji sha kenting prengi tagi jing sha pen hier prengi tagi jing ma gi ba krau pynsngewbha be yela di ha utrai tading ta nganget utrai un ai ya ke jingkwa ke donot ke jong fi hakani ka por dan na pring jong fi ong am dan kam na kwa banong fi pynsngewbha yela di hautrai ke kita ke jing pynsngewbha ke kam kala don lupa ba kita ke kam kalau fin shakri sha utrai ada fin bat yo ke kam shakri utrai ba la fila shakri utrai fila wat chwe ke hima ke jo ka hok ke jong u kata ke pynsngewbha U Blei un ai fi palat ban ye ke ba fi pan le palat ye kata ke ba fi kerpat ba tin U Blei ka fi wat ke hima ke jong Blei ba hok ke jo fila wat chua un ai lang tam ye kata ke gm ke jong fi un ai palat un ai lang tam kumbu ai ki we un ai kata ro ke gm ke jong fi tading ta ha prathai ke ba ta ke prathai ke ba kerdo prathai shisha ke ba ngiem ke di ke prathai ki ba bon sha kita ki challenges ki jing hendrai ha pynsngewbha yela di utrai un plelat ba un ai ba ke jingkwa ke donot ke jong fi dan apreng jong fi menta ban Nongkhryiem fi tieng fi i tang ke jing ma sudah fi dan kita ki breu ki bi idei fi pet ki belong fake sudah ne kita ki breu ki ba ki bam eat you try ne ki breu ki bam dan shisha ye kata ka jing shisha ki fi smuting man Nongkhryiem ro ne kwa banong fi la fi la pynsngewbha le di utrai un ai fi u breu ba dei biang ke jim jong fi un ai ya piru ka breu ka ba dei biang ke jim jong fi baru Blei la reserve lupa ya kata ke babahatam na ke banta kita ki ba pynsngewbha yela di hautrai tading ta kwa banong fi pang stam wa ju pynsngewsi wa ju khuslai au mai try open kia inga kren man ko sngiu da ke jim nam try pen kia inga ba ke de ta ha fi pan ke jim pen kia fin yo ke jim pen kia ha fi pan ya ke jim pen im fin yo be ya ke jim im ba de ta ke tien ke jong Blei ka ong ke ta na mar bu try ulang ke jing ro ke jongi ke tien ke jong Blei ka kren ni ka ta na Jeremia khat nyau ong to pen kia inga atrai to an pen kia to pen im inga atrai to an pen im mar melong ke jing ro jonga ke bang ide ban le ke de tang ban shwe ro ba utrai ulong ke jing ro ke jongi tani ke pon kwa ban dwai nam ta jong fi angani ke pon ke kren shotang ni ke point ke benengkong in se kren pat sa southly ke gi point ya kata ke jing pynsngewbha ki santli ki jingkyrkhu ya kita ki breu ki ba pynsngewbha utrai ke jingkyrkhu benengkong ani ke ski kalong be utrai un ai be ke jing kwa ke donot ke jong fi ke fi angnot ke fi trang fin yo bet
ini dua kan ni kapor menta try nga ai ngo eme ko pa ini ki khon je me ki don ko kan ra try ka jing ang not bang ada dua ko try men pen sla manang ai bor ni khon je me bakin skri me bakin yero bi me kin pen crowd me kin pynsngewbha bi yela de hame to try om pen so si yela de ben pynsngewbha yela de hame ko try bang dua ka jing bha ka jing snai je me try kan lo halor ka jing em jing ni ki khon men pen sla sha men pen kam ki menang le ki kamba si sha go na om don ki bomla na mar hame try ki baro ki long ki bala try si sha me da ai ka jing kwa ka donot jing ki ko try na mar si sha ko ra me long U Blei was bun ban ai ya ka ta ka jing kwa ka donot ki khon ki jong me try me ai ki ka khndo U Blei men da kar khui ki bagin yo ba me ta ka jing ba jong ka ri ma ai ki ka bneng ru try jisu be try si sha na mar ka ta ka long ka jing yo kan ti jong ni ki khon ma dwai nga kar khui phi bi nom so arta ti ni ga ru Henry si sha try un ai ka jing kwa ka donot ju vi ka ai fi ang not fi pynsngewbha de try fin yo bet da kam pim pa yo man ta fin yo la sha la nam de sha li singi Henry ka por ka poi U Blei un ai bet ka jing kwa ka donot ha ka timing ga jo ha ka por ga jo ki barong nga dwai nga kar khu ye fi ha ka gerteng ka badan bor tam ga jong Jesus Christ nong pem amen kani ka por nga sngo dan peng jong fi ang not man thit jaka Fila kwa ban thit jaka ban shna ro jong ka yen kai tram sa ai ka jing kwa ka don hot ka jong fi ha ta de ta pynsngewbha shakri bi trai atip khamba wan ai bi ka jing kwa ka don hot fi trai ko khu bi ngin sai kan do ta khamle shi bon amen